ya kani ke jelang put borom la penlong haka school pa St Memorial Secondary School nongkram bat kini ki khatnyongut ki khana ki dei bala pass check examine secondary school living certificate SSLC naka jaka puli jongka National Institute of Open Schooling kumbolong menta kanik center ka ajing hikai ka bai dei ka puli ka puthi ba ka jing ajing hikai ki hospitality bat tourism kat bah kalain puli pat kanik center ka ajing hikai ki khana khamtam ki bawan ki longyeng buduna ka yok akot bat ki bla no ki jing puli stengpon hakate ke jelang lai don ru ka kong Jun H warba state coordinator kan naya manzil kabal ajing kan hakate singi aba ajing kan hakate ke jelang uba lambor malngyang lopon pago jusok man baki khana ki bal ajing kan klei thu uba ka jington jong kanik center kala ai pat pli lat iki ban peteng ki jing puli pat yo jing hikai ulapon pau ki jing benyau ba kum unom ikmat yo sngo bunsin ki khana na ka jing bom biang kam biang jam ki sha elam baklano ha ka jing sniu handai kanik center kan ailat ban pelait na ki kam sniu bat ban penlong ki samla ki badan jimbut ban trish tom ban kiu lang sakman ha ka ni ka juk ha ka jing nang jing tep ka bolong ka badon kamba kuang balong ha ka ni ka port bangar kerpat ya kinong penya kerpat na bantay kong June pin ay singa ki kanja proposal ki ba ala pan move na ka state government ya ki skill program ki prepare ki mo pipi kwa but ngashkwa banithu ba dangshen ka government of Meghalaya ka jelam bujonga nayo bandang ka ba pangiyatayop but kaway ka company ka bawan kadi ka one na po United States of America ako bide bat ka health mission but kani kan sadon gijing ya te agreement hapading ka sarkar jungi renkat but kani ka company ya ka sa 1 month setup ya ka head office hangni hapo ya ka branch office hangni hapo Shillong ya ka ba na ban plela ban penyo kam ya ki khana banyo ya ka policeman ka babiang nga tip shy babun na ki khana jungi kasem shitam haru kata namar nada kilet shabar kisgo ba ngide ki nongway kata ka julong hi barbor but ka safety kamdan de namar kata ngo hani ka por ba kumno ngin thawi ki latin ti bandan no ka policeman ya ki khna na jong ki ba dan kam banyo ya ka jing Christian ba kinla pat bang Christian ya la ka yin kasam tenga so banong balamba jong ka jinga trailang ka jong pi ringkat bat ka NYDA ilayo yang ni ka center bat nakuha panong ba mga ringkat bat mo pi nganong ngandon ringkat kano ka problems ka ba mo pi ki kundo sobha pantiblam sherlem siya kanang ba mga nganyo panperkhat kay babahatam bangin na panle ng ta jong pi Sigurias Kakngor Sigurias Kakngor Ibalari Sukharni Bianghun Meri Kakngor Hospitality